Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien ha ka por kaba mynta, ïa kaba nga ïoh ban ïakren ïa ka ktien ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi bad phi. Bad ha kane ka sngi kaba mynta ngi poi noh ban pynkut noh ïa kane kaba ngi la ïakren ha kine ki sngi baroh, bad kata ka long shaphang kane ka nongshunem. Bad ngi la ïohi kumno ba ka la leh bha ïa kita ki shakri ki jong U Trai, ka la leh bha ïa u Elisha, ïa u Gehazi, ka la leh bha haduh katta katta. Bad kane ka jingleh bha ka jong ka kam shym la kut noh tang ha ka jingleh bha. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei haba kane ka briew ka la khot ïa une u shakri jong U Trai ha ka ïing ka jong ka. Haba ka la khot ban thiah ha ka ïing ka jong ka lem bad une u shakri jong u Gehazi. Haba ki la leh bha ïa une u shakri jong U Trai, pleng U Trai um shym la ïehnoh ïa ki kumto. Pleng U Trai um dei tang ba u shu kmen ba u ïoh ïa kata ka jingleh bha na ki bynta ki shakri ki jong u. Hynrei U Trai u don ruh ka nong ban siew na ka bynta kita keiñ kiba leh bha ïa ki shakri ki jong u. Hynrei nga sngewtynnat ba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ba ha kawei ka sngi ba u Elisha u la khot ïa kane ka briew. Bad ynda haba ka la rung, u la kylli ïa kaei kaba ka ka donkam. Bad ha kata ka jingïakren, pleng la shem ba kane ka briew ka long kaba lyngkhi. Ka don ïa kata ka jinglyngkhi ha kata ka met ka jong ka, kam don khun kam don kti. Bad dei hangta ba u shakri jong U Trai u da kular ïa ka ba u ong ïa kane kawei, u ong ba pha la leh bha ïa ngi, ba pha la leh bha ïa ki shakri ka jong U Trai. Kumta U Trai un sa leh ïa ka kam bah ïa pha. Bad ha kane ka aïom hi, la shim snem, phan sa thum ïa u khun hapoh ka pneh jong pha. Phan sa ïoh ïa u khun. Ba kane ka briew kam shu lah ngeit shuh namar ba lada peit ïa ka rta ka jong ka hi, ka sngew beit ba ka la kut ïa kata ka por ba lah ban ïoh khun. Hynrei U Trai u pynkynriah noh ïa kata ka jinglyngkhi na kane ka briew, ba ka da jia shisha thik kumta, ba ha u snem uba wan, kane ka briew ka da ïoh khyllung bad ka da thum shisha ïa uta u khun jong ka ha ka pneh jong ka. Bad ka ktien u shakri jong U Trai kam shym la bakla. Ka ktien bad kata ka jingkular kaba u shakri jong U Trai u la kular kam shym la long kaba bakla, namar ba une u shakri U Trai u kren katkum ka direction, katkum kata ka jingbthah ka jong U Trai. Bad dei hangta haba ka la leh bha ïa u shakri jong U Trai, kata ka jinglyngkhi ka la leit noh. La weng noh ïa ka jinglyngkhi jong ka. La weng noh ka jingpang ka jong ka na ka met jong ka, ïa kaba U Trai u pynkhiah ïa ka, bad la pynlong ïa ka ka briew kaba seisoh, bad la pynlong ïa ka ka briew kaba khiah, bad la kyrkhu noh ïa u soh u kpoh jong ka, bad ka da ïoh ïa une u khun. Haleluya. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi la leh bha ïa ki shakri ki jong U Trai, U Trai u don ka nong ban siew ïa phi. U Trai u don ban leh ïa ka kam bah ha ka jingim ka jong phi. Bad dei hangta, lada phi la leh bha keiñ ïa uwei na kine, ong U Jisu, phi la leh na ka bynta jong nga. Te dei hangta lada phi la leh bha ïa ki shakri ki jong U Trai, ym ba phi leh bha ïa ki briew, hynrei phi la leh bha keiñ ïa U Trai. Bad lada phi don ka jinglyngkhi ïa ka jingim ka jong phi, lada phi don ïa kata ka jinglyngkhi, ngam mut eh tang ha kata ka jinglyngkhi ba phi phim don khun, lane phim lah ban ïoh khun, hynrei lehse ka jinglyngkhi ha ka ïoh ka kot, ka jinglyngkhi ha ka jingïadei ha ka ïing ka sem, ka don beit kata ka jinglyngkhi ha kaei kaei kaba phi trei phi ktah, lane ha kaei kaei kaba phi leh ka jingim jong phi, phi i beit ka jingbym seisoh. Ba nga da kren ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ba haba phi la kyrkhu ïa ki shakri ki jong U Trai, bad haba phi la leh bha ïa ki shakri jong U Trai, phi la leh bha keiñ ïa U Trai. Bad dei hangta U Trai u don ka nong ban siew ïa phi, ba kata ka jinglyngkhi, U Trai na ka jinglyngkhi un pynkylla noh keiñ sha kata ka jingseisoh. Na kata ka jingtim U Trai un pynkylla noh sha ka jingkyrkhu. Ïa kata keiñ kaba phi don ha ka jingdum, U Trai un pynkylla ïa phi noh sha ka jingshai. Lada phi dang don ha kata kaba ïap, U Trai un ai ïa phi ïa kata ka jingim. Bad lada phi don ha ka jingduh jingkyrmen, U Trai un ai ïa phi ka jingkyrmen. Bad phin da i da ka khmat ka jong phi hi, bad da kaba phin da mad da la ka jong ka jingim ka jong phi hi, ïa kaei kaba U Trai un leh ha ka jingim ka jong phi. Namar U Blei u long shisha uba bha. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, a to mad bad to khmih ba U Blei u long uba bha. Phin ïoh mad ïa ka jingbha ka jong U Trai. Phin ïoh bam ruh ïa ka jingbha jong ka ri. Namar ba phi la kohnguh, namar ba phi la pynrit, namar phi la ngeit. Bad nga ngeit U Trai un leh ïa ka kam bah na ka bynta jong phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada phi ai ka umkhriat wat tang shi khuri ruh na ka bynta ki shakri ki jong U Trai, phin ym duh noh ïa la ka nong, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta lada phi kyrkhu ïa ki, ka don ka nong keiñ. Lada phi kyrkhu ïa u nongïathuhlypa, phin ïoh ïa ka nong jong u nongïathuhlypa. Phi kyrkhu ïa uta u nongïalap, phin ïoh ïa ka nong jong u nongïalap. Lada phi la kyrkhu ïa ki pastor, phin ïoh keiñ ïa ka nong ka jong u pastor. Bad dei hangta lada phi kyrkhu ïa ki shakri ki jong U Trai hi, phin ïoh ïa ka nong ki jong ki shakri ki jong U Trai. Bad nga ngeit kumba kane ka briew ka la long kaba la kyrkhu, U Trai un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Leh bha beit ïa ki shakri ka jong U Trai. Phin ïohi ïa ka kam ba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka sngi kaba mynta. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Ba U Trai un leh ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Ba U Trai un ai phi ka bor ba phin don ïa kata ka mynsiem jong ka jingsbun. Ka nongshun em ym tang ba ka don ka pisa, hynrei ka dei ka briew ruh kaba sbun. Ka dei ka briew ruh kaba pyrkhat. Ka dei ka briew ruh kaba don ïa kata ka mynsiem sngewlem, ka mynsiem sngewieit na ka bynta ki shakri U Trai. Ngan duwai kane ka por, lehse phim don ïa kata ka mynsiem sbun. Lehse phim don kata ka mynsiem kaba kylluid. Namar kine dei ki bor jingdum kiba teh kiba khum ïa phi. Namar haba don kane ka bor jingdum kaba teh kaba khum ïa phi, kan ym lah ban don kata ka explosion, kan ym don kein kata ka jingpyllait ïa ka jingkyrkhu ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai shuwa ba U Blei un pyllait shuwa ïa phi na kata u mynsiem byrtia lane u mynsiem khapnap lane u mynsiem uba bynnud. Ngin da duwai ba U Trai un pynlong ïa phi u briew uba kylluid. Bad ka briew kaba kylluid na ka bynta ki shakri jong U Trai bad na bynta U Trai hi. Ngin ïa duwai kane ka sngi ba mynta. Ha ka kyrteng U Jisu, nga sngew hangne i don iwei i kong. I don ïa ka mynsiem kaba khapnap, ka mynsiem kaba bynnud, ka mynsiem kaba byrtia na ka bynta ka kam ka jong U Blei, na ka bynta ki shakri ka jong U Blei. Nga hukum ïa une u mynsiem un kynriah noh, namar une u mynsiem u pynduk ïa phi kong. Une u mynsiem u pynjynjar ïa phi. Une u mynsiem u pynlyngkhi ïa phi. Nga da duwai ha kane ka sngi kaba mynta, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, phin ïoh lait noh na une u mynsiem jong ka jingkhapnap baroh. Phin long ka briew kaba sbun, phin long ka briew kaba kylluid mynsiem, ym dei kaba khim mynsiem, hynrei phin long ka briew kaba pahuh naduh mynta ka sngi. Nga da ngeit, A Trai, me release noh ïa kane ka khun ka jong me, ïa ka anointing ka jong me, ka jingpynshlur ka jong me. Namar ka jingpynshlur ka jong me la pynjot ïa ka lyngkor jong u bymman baroh. Nga duwai, nga kyrkhu kane ka sngi mynta, ngin ïohi ïa ka kam ba ïa kaba men leh na ka bynta kane ka khun ka jong me. Na bynta une u khun jong me, Trai, une i bah. Trai, hooid, ki don ka jingpyrkhat na bynta ka ïing ka sem, na bynta ki bun kiei kiei, ka investment ka jong ngi kiba bun, hynrei Trai, hooid, ki don ka mynsiem khapnap ban ai sha me. I don ka mynsiem, ko Trai, kaba byrtia, kaba artatien ruh ban ai. Nga da kren ha ka kyrteng U Jisu, kine ki mynsiem baroh kin lait noh. Kine ki mynsiem baroh kin da duh, kin da dam noh. Bad Trai, haba kine ki khun ki release, A Blei, ïa ka jingkyrkhu ka jong ki sha ki shakri ka jong me. Bad Trai, sha ka kam ka jong me, ngin ïohi ba ka kam ka jong me ka nang kham roi. Ka kam ka jong me, Trai, ka nang long ka kam, ko Kynrad Trai, ban jop ïa ki mynsiem, ban wanlam shuh shuh ïa ki briew sha ka hima ka jong me. Nga duwai, ko Trai, hooid, ba ka bneng, ko Trai, ka long ka bneng ïa kaba me thmu ban pyndap, ko Trai, uwei pa uwei ki mynsiem ha kata ka jaka kaba me la pynkhreh. Ba kine ki briew, ko Trai, ki dei ki nongpynkhreh, ko Kynrad Trai, ïa kine ki mynsiem. Hooid, me pynkhreh, me Trai, kata ka jaka. Hynrei kine ki khun jong me ki dei ki nongpynkhreh ïa ki briew na ka bynta kata ka jaka kaba me khreh. Nga duwai, nga kyrkhu ïa uwei pa uwei, ko Trai, ba lada ka dei kaba paw ne kaba rieh, men ai nong ïa ki, ko Trai, uwei pa uwei. Nga duwai, nga kyrkhu, A Blei, ïa ki kin long kiba sbun naduh kane ka sngi, kin long kiba kylluid mynsiem sha ka kam ka jong me, A Blei. Haleluia. Men pynlong ïa ki, ko Trai, kiba la kyrkhu. Kumba me la kyrkhu ïa ka nongshun em, me la weng ïa ka jinglyngkhi, me weng ruh, Trai, ïa ka jinglyngkhi na ki, A Blei, kin long, ko Trai, kiba seisoh ha baroh ki bynta ka jingim ka jong ki. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga ainguh. Amen bad amen. U Trai un nang kyrkhu ïa phi, U Trai un nang ai bor ïa phi. U Trai un nang ai phi uta u mynsiem jong ka jingkylluid, u mynsiem jong ka jingsbun, ïa kaba phin nang lah ban bet sha ka hima ka jong U Blei, ban kyrkhu ïa ki shakri ka jong U Trai bad ïa ka kam ka jong u. Nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen bad amen.